U President jang kakhon nyautrap National Awakening Movement Ubadeiru u MLA ka Kanyau North Shillong uba Adelbert Nongrum ula ya ka jingsngau burom jung u ya ka seng nyautrap National Liberation Council kabala shim ya ka rai bakala long ka bakloi banwan shakami jing kren halor kani ka jingkwa jung ka nyautrap National Liberation Council ka sarkar kadai ban shim ya ka jingket kre ya kani ka jingkwa baka jingtrang jung kani ka kinhon kana baka jilla sa shisien kan yo mat biang ya ka jingsuk jingsan Hakabari ko ngaso ban ai ka jingkhublei anai ko burong lu matla lut barsim ni karai mo kani kani ka ba ngila kimilan tila slamba mari sutu ba ho ngilai i apa i compare ki maltan group si ki other state kuma solo kim pois ta ka thong ten rei the only way out bala marai ta ka jingsu ban marai ta ki jing anglu wani so ki ka ba ka jing anglu ka chongki ba ni ka bangila hapan ai ka jero pada so de government kani batshim ni ka jingkit kli khamta mo ni so ya ni ka jingkwa ka jing tharang ka joki khamta pa kimbu ni condition pada so tho ba kani kan kanya lam me ban poi shita ka thong kana mo ila ban i ni ka state ni chongi masai si ni ban ma ta jing so ba kanam dan ka jing ka jing upslam mo bat khamta ko bagi i por ki balai lim ko ashu ya ko bagi i ya ki bagi na wanja lagi ko ya ban i ta ka jing kala kam tak mek penglamat kesan pusnam nang ni syakamat ni ki korban ama shimone kabu lembaga present media lembaga kilat pathai khobor baga government kadi bane lak jok kabra bani president kam kani ngadi ko wika achievement mo jok state di nomor ngim kwa yang bagi khon samla ki jongi kin sha yalang bakala ngim kwa bi khon samla jongi bagi ni khon ki wi par kinti ke bar warai ki jom senam lenga sutu bakani kalau kinti ke ba ngini i pat ya ta ki korban kaban wan sai sim mun yo ban kam try ta ki jik so